Kibor Pyniaid District ka Ri-Bhoi hynne ka Thohdieng kila Khang khyrdep ya kawei ka khyrdop lum khajna jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ka badang pynieng dangshen ha surok National Highway 06 ha Umdihar. Kibor District kila shiming ka sinjam halor ka nong rim bayak ka khyrdop la pynieng bi an ha surok National Highway 06 bakla krong pisa hadu arspa tingka na kawei ka trok kitmar kibaya lingba ka khyrdop. Kani ka khyrdop jong ka KHADC ka bla pynieng da ka trade ka ka badang shupli ha ka khatsan tre uchimang ka ba pinmi yaw dak jingkli bahatu ka ka khyrdop ba ajing bit ben pynieng da ka executive committee ka Voice of the People Party katkum ga jing thu ki board district ka KHADC ka pynieng ba nya kani ka khyrdop claim da yo jing bit na ka sarkar ne na ki board khmi jong ka surok National Highway Habayakran badu Deputy Commissioner Abhilash Paranwal ulapintikna beki board district kila shimya kanika senjam namar ka KHADC kala yat laj ban panjing bit haba pynieng ya ka nugu khyrdop khamtam ha ka surok National Highway ulaban rap ba kinu ki kinhun ni riu shimet kin omla ban bu khyrdop lum khajna ha ki surok National Highway ni wat ki surok PWD claim de yo jing bit na ki bor badi khmi